nga dei ba shong ba sah ha shnong Banyun. Te la bun snem nga la hap sniew te nga la pyndonkam ki dawai ba online. Te nga la da jing 2 snem 3 snem. Hynrei kam don jingïarap ei ei. Te hadien da kaba bna ba don ba ai company kyntang. Te ki la don ba pynshim ïa nga. Te dang la ta tu company ki ong ba haduh shi snem pynmih. Hynrei tang da ki taïew ki briew ki la ong ïa nga ba ki sniew jong phi ki la sdang mih. Te la dap mynta 2 bnai nga i u la kham ïong shisha. Te bun ki briew kim ngeit da nga ong nga ba nga la hap sniew ngam don sha. Hynrei nga don ka dur bad nga pyni ki sa ngeit kein. Te nga sngewkhlaiñ shisha ïa kane ka umphniang ba naduh kata kane ka umphniang ka da ai jingïarap shisha ïa nga kata ka naduh ka khlieh kaba ïong khlieh ei ei nga sngew ka ïarap. Bad khamtam eh ki sniew nga sngew eh ba ki la mih shisha. Bad kane ka long ka jingphylla bad ka kam phylla jong U Blei ba bad kane ka long ka sien kaba nyngkong tam ha pyrthei ba ki briew ba lah ban pynmih ïa ka dawai ban pynmih sniew. Baroh kawei pyrthei ka la pyrshang te ym pat don ba lah. Ki don tang ki khubor thok suda. Tang ba kin ïoh ban bam ki pisa jong ki paidbah. Hynrei lyngba i kong Reality Syiem ba la trei phylla U Blei u la ai ka sap ha i bad i la pyndonkam hok ïa kata bad kane ka la wanrah sha ka jingphylla ïa ka jaitbynriew bad kumjuh ïa ka balang Khristan jong ngi ruh ka long ka jingsngew sngewkmen bad sngew ïoh mynsiem sha. Te tang kine nga kwah ne ngam da don ei ei ban ong than. Nga shu ainguh U Blei ba u nang ai shuh ka sap i bad nga kyrpang ba in nang lah ban trei shitom ho. Ym ka i kamai kane ba in ïoh pisa ruh kawei hynrei haba ngi shem ngi kane ka long tang ka jingïarap ïa ka balang bad ïa ki para briew kiba ngi don kata ka jingpang kaba hap sniew. To khublei shibun. Te ïaroh ïa U Trai, kane ka dur jong i bah ngi khlem ring video re ha ka por kaba khlem pat mih sniew tang ba ainguh ïa U Trai ba i shon dur. Te ka don kane ka sakhi, te ne peit mynta kaba la sdang mih. Pyni te ba dang sdang mih. Kato. Te kane la sdang mih. Te ne peit pat mynta kato ka video kaba la mih. Kaba la mih kane la 3 bnai. Peit kane U Blei u la kyrkhu ïa i. Te ai ka burom sha U Blei. Te pyni biang kato, hooid kato ka dur, hooid kato ba la mih. Ïa. Ta. Ta pynlem na. Te nga kwah ban kylli phi kumba katno snem phi la hap sniew? Ka la don hi kumba shi 6 7 snem hi. Oh, ainguh ïa U Trai. Te phi mar syntah katno phi la ïohi ka jubab ïa kane ka umphniang? Te mynta ka la don hi kumba 3 bnai. 3 bnai. Oh, te ainguh ïa U Trai. Te nga ïohi kein ba u sniew jong phi u la mih shisha, te ka burom baroh ngi ai lut sha U Blei. Ka dei, ka dei. Te phi sngewkmen? Nga sngewnguh eh U Blei ba u la ïarap nga haduh katne mo. Ta kein. Namar lada ym dei da ka bor Blei te hynrei da ka bor briew ka jong nga nga la pyrshang bun ki lad. Phi la pyrshang? Hooid. Phi la tah teng ki dawai doktor? Kiwei kiwei ki dawai nga la pyrshang, kiwei kiwei ki la ïoh tang kam seisoh. Kam seisoh. Ki rem ruh ki rem em? Ka jingrem ruh kawei hi hynrei da pyrkhat mo sa ban leh ki transplant ki leh kham rem shuh. Ka dei. Te ngam tip ka side effect ïoh ba kan don. Ka dei. Te kane ka dawai jong phi pat ka dei natural, kam don side effect, kam don ei te ka la ïarap bun, te wat tang ha ki khyndiat bnai ba nga ïoh ban wan shim dawai na phi ba nga tip sdang ban ithuh ïa phi. Ta ai ka burom sha U Blei, khublei shibun ma. Kong kong, phi la kmen ne mynta ba la mih sniew? La kmen? Phi la ainguh ne em ïa U Blei? Te phi la tah katno bnai ba U Blei la kyrkhu ïa phi? Tho sa? Phi la klet ne? Phi kynmaw mei? Phi kynmaw katno bnai? 3 bnai. 3 bnai. Oh, ainguh ïa U Trai. 3 bnai katne te haba phi tang sniew ruh ym don shuh ruh te mo. Te ai ka burom sha U Blei, Blei nang kyrkhu ïa phi mo khun. Te wat ju tap tupia shuh kein. Peit hapdeng ba tap tupia ruh u dang mih kumto un sa hap na pat. To kato la rben te ïaroh ïa U Trai ma. Kong phi sah shaei mo? Ka shnong Blai jong nga ka dei na Wasahlait. Nga sah wai pat ha Banyun. Te na, naduh mynno phi la tah ïa kane ka umphniang? Ka khyllung mynshuwa kam don sniew na kine na sait na sait. Hadien ba la mih kane ka umphniang nga shim nga pyntah ïa i, nga i ba i la mih sniew. Hadien nangtu pat nga shim sa shi bitor nga pyntah sa ïa i lok. I lok i bym don sniew ka khlieh baroh kawei. Hadien ba nga tah ka umphniang pat nga i ba nga don jingkyrmen ka i la mih sniew mynta pat. Kpa te i tah tang shi bnai i la mih. Ka khyllung ruh tang ar taïew ka la ïaid. Te ngi lah ban ïohi ki dur sakhi mo, long ngi lah ban. Hooid, nga lah ban pyni ki dur. Nga sngew ban ainguh ïa U Blei namar ba kane ka umphniang, bad nga ainguh ruh ïa i Mami ba i lah ban pynmih ïa kane ka umphniang, ba i lok jong nga ruh i lah mih shisha. Te ïaroh ïa U Trai. Ka shnong jong nga ka dei na Wahsohlaiñ. Te nga shong nga sah hangne ha Marbaniang Umsyniang. Te dei da ka jingïeit ba jong U Blei kein nga la ïakynduh ïa i Mami Reality. Te ka kam ba kaba U Blei u la ai ha i ka dei shaphang kane ka umphniang. Namar balei, ka long kaba eh haduh katta katta ba ki briew kin lah ban pynmih ïa u shñiuh. Hynrei U Blei u la ai ha i ka bor bad ka iktiar kaba phylla haduh katta katta. Te dei lyngba ka jingstad jong U Blei u la pynkynduh ïa nga bad i. Te ma i ruh i don kata ka mynsiem kaba shaniah ïa nga, i la ai ïa nga kane ka kam. Bad nga ruh da ka mynsiem kaba laitluid bad kaba kylluid nga la pdiang ïa ka. Te haba ki briew ha kaba nyngkong ki wan wad ïa kane ka umphniang, te ki ong ïa nga, kong, ka shim por katno ban mih u shñiuh ha ki khlieh jong ki? Nga ong, ko bah ko kong, kata ka shong ha ka sniehdoh jong phi. Lada ka sniehdoh jong phi ka dei kaba plung, u shñiuh jong phi ruh u long uba kloi ban mih ha ka khlieh. Bad lada ka sniehdoh jong phi ka long kaba jwat, ka kham shim por. Te ki da bun bha ki briew ki wan pyni ha nga ba kong, nga la mih shñiuh, nga ainguh ïa U Trai. Namar nga ong, bad ïa ki ruh nga ju hikai, nga ong, hato phi shait pule ne em ïa ka ktien jong U Blei? Ki ong em. Nga ong, pyrshang kein pule ka ktien jong U Blei. Bad kane ka duwai ym dei re da ka kti jong i kong, ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei uba la ai bor ha i ïa kane ka dawai, wat tieng ba kane kam don side effect, ba kam don jingktah lada phi tah ïa kane ka dawai. Te ki briew pat leh kumno, ynda la wan ha kawei ka sngi u wan uta u briew na Nongstoiñ, u ong, kong, nga mynshuwa u shñiuh u stang bha. Te ha kata ka sngi i wan i Mami hajrong. Te nga ong, bah, lok, nga ong, Mami, peit ine i bah i la mih shñiuh. Te nangta i ong, Mami bah, ngin ring video ïa phi mo? U ong, em, nga lehraiñ. Te nga ong, balei phin lehraiñ mo, pynsakhi kein bah ïa ka jingshisha. Te itai i bah i khlem treh re. Te nangta te i wan sa ita iwei, i pule shabar, te i ong, nga ong, phi shim ïa lade bah bah? I ong, em, nga shim i mama. Te i mama jong nga i trei pulit. Te i pyni ha nga ha kata ka dur, tang ba ka la khia palat ka mobile, nga la delete noh kein. Te leh kumno, nyngkong ka khlieh jong i kam don shñiuh re, hadien ka mih. Te ki la bun bha ki briew ba sakhi, ba nga sakhi te ïa kata, ba ki la bun kiba mih shñiuh, i mei jong ngi ruh la mih shñiuh lum shibun. Te ita i mama ba 63 snem ruh i dang wan ha kine ki sngi pat slem re. Te i dei ong nga, shaei i Mami Reality? Nga ong, mama, i Mami ka sngi kynduh i, ka dei beit tang sngi Saitjaiñ, tang ba ka dawai phin ïoh beit man ka sngi. Te i ong, peit kong, nyngkong ka khlieh jong nga lada nga twat ka long butuid. Mynta pat ki la mih ki shñiuh kiba lung, nga da peit hooid shisha ki la mih kita ki shñiuh. Te mano mano ba kwah ban wan shim ïa kane ka dawai, kim dei da ban artatien, haba ki don ka jingngeit, kiba ngeit ne ki bym ngeit ruh, haba ki shim ïa kane ka dawai, ai ba kin mer kein ki shñiuh jong ki. Bad haba ki wan ha kane ka compound, ym ba kin wan ha ka doh, hynrei kin ïoh ka jingpynim ruh ha u mynsiem. Te to ai ba u mynsiem jong U Trai un ïai shong sah ha ngi ki nongtrei jong i Mami, bad khamtam ïa i Mami kein, i nang lah ban trei kham bha shuh shuh ïa kane ka kam kaba U Trai u la kyrkhu ïa ka, kan long kaba im ha shi satlak ka pyrthei. Bad ki briew kiba wan hangne kin wan da ka doh, hynrei haba ki wan hangne pat kin ïoh ïa ka jingpynim jong u Mynsiem Bakhuid. Tang kita ki ktien. Ainguh ïa U Trai. Nga ainguh ïa U Blei ba u la phah ïa u shakri jong U Blei sha kane ka jaka ban long ka jingkyrkhu ïa ka shnong ka jong ngi bad ïa ka jaitbynriew Khasi baroh kawei. Namar ym dei tang ba i sam ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei la long ruh ka jingkyrkhu ba i lah ban ai kane ka dawai ban pynkhiah ïa u shñiuh. I la mih, hynrei na ka daw ba ita ym dei ba i kwah ban mih shñiuh. Ita namar ba kane ka ïarap ruh ïa u khñiang te i kwah tang ban jah utu u khñiang, ba la u mih ma kane u shñiuh namar ba i kup tu pia pat u hap noh. Te kiba bun ki paralok ki parajor jong nga te ki la ïa mih lut baroh, hynrei ngam lah ban sei ki sakhi da ka dur namar ba ki khlem ai ïa nga, hynrei ki shu pyni ïa nga markhmat. Te i mama ruh ba la long kum i bahaïing hasem jong ngi hi, i ruh i la mih, i la tah naduh u bnai November. Naduh u bnai November, te mynta i la tah la kumba ar bnai tam ei ei. Te i ruh i la mih bha. I Mami hangne, te ka long ka jingkyrkhu bha ïa nga, ym tang ba nga ïoh jingtrei, hynrei nga ïoh ruh ka jingkhiah ha u shñiuh jong nga, ba i shna ïa ngi ka umphniang shñiuh. Te ka long ka jingkyrkhu bha ïa nga bad ïa kiwei ruh mo. Te nga mynshuwa nga sdang bha u shñiuh ka doh khlieh ka ïohi lut. Te naduh ba nga tah pat de kane ka umphniang ba i Mei Rit i pyntah beit hi ïa nga. Te por dang sdang nyngkong te nga la don kein ba mih ki shñiuh. Hynrei pat rben ruh u shñiuh nga katta katta, hynrei u la don pat te ka dak, u la ïohi ka jingmih ba kine ki ñiuh lung ruh kine na khmat khmat. La sdang ban mih ba ki mih bha shane shakhmat, shadien pat da mih re tang ba ki kam pat rben, hynrei ka la don kein ka jingmih te. Te nga sngew ban ïa ka umphniang te hadien pat i la pynmih sa ïa u powder, namar u powder u dei ban pynduna ïa ka jinghap ïa u shñiuh. Te i Mommy hi pyntah ïa nga da une u powder, nga tah tang kumba saw sien tah imat te ka jinghap jong nga u shñiuh ka la duna, bad ym dei tang ba duna, um hap shuh hi re, da hap hi u hap natural, kumto hi uwei ar u dei hi ban hap myn myn ruh. Te ngam sngew lehraiñ ban phla ïa kane namar ba U Blei u la leh ka kam ba ka jingkyrkhu ba ïa nga, namar ba mynta mo kum ka riew kynthei te khlem u shñiuh te katno ka jingsngew diaw ka mynsiem. Te haba ngi don bad u ñiuh khlieh te ka kmen ka mynsiem. Te nga sngew ba ngan ainguh eh ïa U Blei, ngan phla ïa kine ba kiwei ruh hi kin ïoh mynsiem.